Trubor nakaslem jong unong san Hima. Kani kasngi kinong Shnong ka Mawpat ki klem aila satya bat khang persha ye ki menteri jong ka sarkar ban ple ye ka office traikam. Habayo banikran bat urang ba Shnong ka than uba juda walang uloang bana kelyang ka Shnong kalada ban ai ka Jingthoh lakumba arsien ne laisien sya ka sarkar uloang batat hadu kasni tho dieng jong ka tayo baladap ka Shnong kalayo sngo bamenta ka arkuway tarik unaitung ka sarkar kalapan skam ban ya chekmat nakabenta ka jingple patba ya ka office traikam ulaban rap da ka baong baka Shnong ka persya ya ka ni ka jingple patba ya ka office traikam ka CNRD block shu uloong banaka lang ka Shnong kidawa ya ka sarkar ban ai ka Jingthoh sya ka Shnong badong bahadin balade banyo ay ka Jingthoh hangta nakalyang kinongkit kam ka Shnong kin sa lumbyang ya ka Dorbar bat penbana hakmat upat ba ya ka Jingthoh balayo ulaban rap da ka baong ba kumbala Pule ya ka shithi Jingthoh house nem 8000 khatn rio bat kumbala penbana ka jing manjur house nem 8000 khatn yo uloong ba haswa ban ple pat ba ya ka office traikam kumta nakalyang kinongkit kam kin sa penbana shwa kinong Shnong badong balada ka biang ka Shnong kan pediang banyetre bat ka sarkar di berpersele ada kecil kli dari office temai juga dari Mawpat sih di blok. Oke kita kita nongkrem apa puan sini ban persya ya kecil kli dari blok taksi. To kanong rem hakabili bagajik persya ka jungi kalongka. Ngadu ka kaksan terik nangkong. Kebangila yo ya kajing tip. Bana kaliang jong ka CNRD department. Kadon ya kajing tlu ban shift no ya ganika jing trikam ya mau pasin di blok sini sepo ke kampus. Timar sini yo snow ya kata tena kaliang ka jungi ni na ay ka Jingthoh syang tu. But nila yo di ko bang syong ada jing lang program kamba jang ka di komisioner di ka sales. Tingin apan pau ya kata ka shikiru. But ka Jingthoh na kaliang ka jungi kalongka. Namar katum ka agreement ka bang inayasan house nam araja khamyo. Kata kalong ha ka khaksau tarik Julai araja khamyo. Ba ni IA ya gani jaka kumbalai ekar syakasian adi department ya kebakan yo ya keban kener ya kejingerap sekisnong kita di rural areas deng ba kasian adi blok ini foto ba baru sekata kadang hapok pamlim blok jadi halo jong kata ya begini kisnong di marjan tu kinyo ya kejingerap begini konsulsi di marjan kami kinyo ya kejingerap deng ba jong kasian adi blok tidak kemensin ko bijinsur kasnong nil IA kumbalai ekar Padahal jong kata kajing IA ladon tu kasus sekolah ke balai sain. Apa yang kino yalam jong Shnong bat penjuru ki officials jong ka government. Ya kebangi 8 pau hang tu bah ka bede pat ka job opportunity. Ba kin plilat na ka ki national. Bat penjuru ka special preference na ka ki national ha ka bede pa grade 4. Kedai ban lek laga benta jo ki national te henry kumba jo ja hakili gi department nangilo i bakani kaju itingko namar ngemla hi bandawa babaro kata kabha laga benta ki samla jo national babaro bala ban regularize tikir habya hi katum ka rules bakala don ru office memorandum hangtu kala krenshai bala ban long kan laga benta i way ni arhut te henry kumla Tenrei kai kejing kren kejing kalong ba kejing tumu kejing kalong ba na kabenta ka job security and sustainability jong kini ki bala tre bat ki bandang tre ru namar kumba juja na kawi ko por shui ko por ki don kini ki aspirant lan ki applicant ki bala pas na DSC ki tengko te anda lai tengko bat ki kini ki batre ru ki hab ban mi no te habangi perkhat ya kene ka job security na kabenta jong kini hi kalong ba hado menta ka job security na kabenta jong kini ki batray casual ni contractual hapo ka CNRD ngam ong tang hangani hapo Mawpat balle si habaro ki san pundri tuliki CNRD block ba ka job security ka jong ki ka dang long tang kumba pra pu pendai sni bat haman la ka pra pu pendai sni kamut na kaliang jong ka CNRD department kahaban renew yak order lani kahaban issue yang order to batmai Tingi habangi perkhat ya kata kalong ba nakaliang jong ka sarkar kadai ban ai kini ka commitment lani ka assurance
Bana ka benta ka security jong kani jong kini ki kena Shnong ki jong ni bakat tum bangi la yasai ha agreement kam nom dei ban kata bat kanom dei ban sha interfere hano lani dekan no ka committee kata ka di ka pakut bat ka baar pada kalau haga bedai bat ka jing sil de hadin ya ka bangi la shimti ya kani kam haga ba na kalian jong pai ba kila ban sha hanga orang Shnong ba members jong Shnong te habangi la persyang yang ban budin te kalakta shibur namar baki ini kinong tri kala yetre na du usnam arajar khanyo arajar khatra te habangi persyang yang ban budin isem ba ka disbursement lani ka jingsiu ko ba nakaliang jong ka blok ka siu kidon ki balai hajar kidon ki bandrio hajar kidon ki bapra hajar ba kidon ki ba shipo ari blok bat ai kan long ka stirwai issue nomor haka jela ke jongi kidon kumbas san pun riu bat menta kelami san pun yo tuli isi nadi bat le si ki noyalam haki tu kisnong ruk ngaso ya ka banong ba pet ba nomor bana kalian ga jongi hi kalong ba gawi ka principle bana kalian ga jongi kisnong malai ngi le e kani kalong ba ngi kubur bang ngi menjur ya ka jingwan jonga development tang ba a real sense lani a real meaning of development ngimla ya ka ban piang lada kadon ke discrimination lani kadon ke exploitation te kenang bakan Shnong nongrim kata ka kentien baong ba namar kidon ki baong abang ngila ai ka development te hendai it doesn't make any sense lada kadon patkum kita ki partiality lane ka disparities ha ka bidai ba ka disbursement lane ka jingsiu yakini ki staff ba ban bendrap susu ya kataru katkum ka jingtip ka jonga kalomba kini kinong try hapo sina di block kalong kamdei tang na ka wi head kidon ara nilai teliki head tenrai ka ba lingo kalong ba kidon gitu ki employees lani kidon kiti kinong trai ki bayo ya gajing siu lani ya katulop na kawi ka na kiwi ki het ki yo kham he bayo na kiwi ki het ki yo kham re ya kata de kabum la ban biang ba ya kata kabum la ban ya Tiga ka senjam nomor dia sedang ni ong ya kata ka jing bah kerpang ban kham perkhat kerpang nomor ka agreement ni klem tho daga pareng ni tho daga kasi te long hadu mentahiru hakini ki shiputli categories nomor hadu mentah na kalian jo government kan notify yakinong tray hapo block tintang na kubenta shiputli ki categories tenrai ka bang ngi ong ba kham perkhat kerpang kalong bitang na kubenta ka grade 4 tang na kubenta ka grade 4 tenrai kumbalang he hadu mentahi ki ba pu na way ki ba tray hang umdai tang na Mawpat ba ka jingdawa ka jong kam dei hiru bong ba ya ke baro ki category kadai ban lai bitang syaki no Mawpat namani haban perkharu ki paradok ki paraslam ki bayawat kam wajam tenre jaj baka Dorbar Shnong Mawpat kala ai kluj mensi mi gani jaka kum balai ekar balada nganga pensyong dor ha ka tukopor kani ka jaka ka bangi ai lai hajar lai ekar nganga pensyong dor ha ka tukopor kadang datang kumbasan spa tingka she's perfect telada sam spa tingka she's perfect aka jingkhen ka ba antat belum mala kakum ka jingsiu ka ba kini kinong tray kiyo hadu menshim slam pau kum tu bana kalian jong ko MLA ba kum ju aga jong ko balong minister cabinet minister de henry ngin ya kran kan usia naman ngi la ai de ka jingthoh ru kala de RC la de license ngi la ai ka jingthoh shaki batat hadu mesti fagin ko bang ngila yo so ba kila pen scam ba menta kasi ba they will go ahead nak benta kan inauguration then ni sa penbud saya ka opposition ni sa penbud ya kata ka jing persya ka jong ya ka ni ka sni ka bakin clear ka ka Mawpat CNR di new building office te kata te kan show sa haki nama ka jing ekran ka long be kasa tang ka jing ekran te hendai ka ik ba ni dan kam ka long ba kin reply yang ni daga Jingthoh namar ba hadin ya ka bangilayo daga Jingthoh ni hab bandum biang ya Dorbar bangin hab Pule hakamat jo pai ba kumbangi Pule ya ka proposal hawar jar kan riu kumbangi Pule ya ka agreement hawar jar kan yo bat mentaru haswa ya ka bakin di ya ka office ka batamai baladang ilayo ya kata ka Jingthoh na ka sarkar ngin Pule ya kata ha ka Dorbar bat nganget lada kabiang te nakaliang ka jungi kung Shnong ngin ai bet 100 out of 100% ya ka 2% bat ka government belum ya ka jingkhen ka bakini kinong trikiyo kapoy tang kumbalay kuwe hajar si panay na ka benta jong kini kisangot tat hadu bakida revise menship sila bar hadin menta andala revise
Ka total disbursement ka batiki ai kalau kumbasan pula heja. Bala da kenya ka dor jong ka jaka menta. Tenre kata kalau bang shuai tai ka nuksa. Bangi kum kino Shnong imdawai kata bukan long yar ka kata. Tenre bakan long atpar. Haga bede ba ka jingsio yakini kino tre. Bangi ngim kran hiru tang na ka benta jong kini ki bahak. Haga kota jong ka Shnong. Tenre ki don kiwe ki batray on contractual basis. Kaba ibak haki post ki ba pe pe. Kaba haga jaka ba kinyo katum kataka contractual standard rate. Iyo let's say kumbatang kumbakat sa ne kat sana ja. Tenre kumi gida gini ba na kaliang jong ka go ka hak ne ka ban sin